cái chừng rồi cái bà sẵn spak propunyo sẵn spak propunyo tôi ai đuôi jing đuôi kala tôi ai đuôi utrai umeno tôi ai đuôi bat kolar utrai tôi ai đuôi unjub habibi pilas ngau du bo jingket kuslai kaban jing chân ba ba bốn phi shem kila kya than red baroha uji surya pi unshan duyai duai duyai duai jing duai kala duyai duai utrai untimo duyai duai sing it right chorus. Duai duai, ching duai kala.
Tuh ini so sisi ini jurai tak kesur kujung ingin rai. Kapur kalau biang ini awak banyak sedang no ia kerja syakri yang ia boleh saja simpan harga negara pai sengi saja simpan ngap diang sengau bahaya pi barok ki para bengai ki beliawan nadu menhe kerja sedang ke basipo baje bat kumju ia pi ki badang siawan sien harga negara pai sengi bat kerja diang sengau bahaya kabakam kerpang kabangadon ban ai galong naga banta i Reverend Dr. Elpo Sngap i ban sayo ban wanra hangi ya ka kubor naga tin jong blai hagane no pai sngi di swa bangin ya chaprang hagi banta jong ke jing syakri ngakwa ban pule sajesin ya ka program ki ban yesim banta hagane ge seng kaba shiba je siteng bat kitu kiba nganyo ban pule ye ge geteng tel ada don giba syong kham che jingai ngau bha ban wan lepa hang dia kham chakmat nang ba nom sim ya kapor kum juru na kaleng jo balang nang ni namu yong bat kum ju na ga distrik kiban sa ai jingkren ngau bha kin ye don lepa hapo yeng nang ba kan yai bek yai ranti ya kijing ruai on jalam daga music team jaga distrik Shillong bat kijing pule duai haga basdang in yo ni ba asyuk im nang tang in yo ru ya kijing ruai koyar na kabalang ublay kuala bati bat kabaar kalong na kabalang ublay mauyong bat banduai yigijing aingu hadin balalum ngan sngobha ban khot ye ba albat rengai nagabalang blai namopat bin yo ban wan hang ni ban yo ban duai bat ban pengentang yigijing aingu nangta ngien sayo sngow yigijing pentip nagaleng yoga distrik baladon ru nagaleng jong kabalang ban kakubor kabangin yo ban chachkor hakane kana baisngi kalong lengba Reverend Dr. Elpo Sngap ngine sedang ya gejing sekri da kabangin ruai na gejing ruai ka ba arpo khandai kan nambar jing ruai ka ba arpo khandai ka ba ong ngilapoi hakarta ba khaddu hagajing her jong kisnem ki jaj benriu ki tia lengai kim tip jing jot bagin sem bat kidak hapertei baro kiben i jing kut lajan utrai sien un sawan yala nong lei kurim bantan ngin yo i nong pen im un wan
Unwan kloy haga ket bat kaburam breng. Haga step ba pernai unwan sim yala gijong ter baro gid kon ngin wai tungi yang lang baro. Gila poi harta bakat duha kaji herjong kistem kijai ben ribat yaleng makin kijing jong bakin shem bakidak haper de maroki ben ijing kelajan utra shetun sawan yalan ulet kurim batang Soan pendemak jing duai nyawan pulih kata wadnya nak ketien jog trai. Ni pulih ni arbenta ketien jog play, pulih ni sam nong bah kandai puai. Utang obasong ke jaka ki bari jong ubah klik tam unio yaine hapo ke jingka jong ubah don bor baro. Ngan ong syafang utrai ulong ka jagari jonga bargakut jonga. Ublei jonga ha ubah ngasyania. Nabaun pola iame nagi syanghawia jong unong riam. Bat na kata kejing yap klam besniu. Untap yame dalaki snare bat hapo ke thap niang jongu menyo ri yaladi. Kajing sisa ke jongu kanlong ka sti bat kati ba. Menom syapting nagi jing triam minmet lemne nau knam ubaher mensni. Bat na kejing yap klam bat na kejing ya hagabadum. Lemne na kejing penjot kaba penjot mensni. Bada senda jong me 6,000 kin kelon bat 4,000 ka kti kaman jong me henrei kanoman hajan jong me tang dalagi khmat men khmi bat men yoi ya ka bainong jong ki baman naba utrai naba atrai melong ka jakari jonga bat mela pelong yo bah kli tam ka jaka song jong me kanom jia ka basni yo me lemne kano ka jingyap them kanom wan hajan ka yeng jan jong me
naba un hukumi ke angel sapang jong me ban sumar me hakalenti jong me baro Kuliah Isaiah kelondong ke bahasa San kot bandre wat pio try kat barang la ban syam to kot kerpa di u kat budang hajan to bamanun eno ya legalanti bat ure bom hok ya ke jingmut tiun pai no shu try tiun sunsun e u bat shau ble jongi namarun ma par namar ki jingmut jonga kimlong kim ki jingmut jong pi lemle galanti jong pi kum galanti jonga ngan ong try namar katwa ki peneng ki long ki bakam jerong banya ka khando kumta ke lenti jonga ki kham jerong bani ke lenti jong pi bat ki jingmut jonga banya ki jingmut jong pi namar kumbau slap uhiar bat kayor na peneng bat kamju pai sate hendrai ka ai ya ka khando bat ka penthaleng bat ka pensei ya ka bat ka ai sambai hau tau bet bat ku ubabam bat kumta kan longru ka ktin ya ka ban mi no na ka sintur ka jonga bat kanum pai suda nga hendrai kan pendep ya kata ka ba ngasngupha kan roiru ha ka ba ngalapha ya ka blin ban karkhun tan ktin on plin trai ni ban play jing twai au blei bo kpa jing ba hapning a trai kum ne pat ngi wani ka ban pau ki slajat ke ba khoi ke jong me banai ngo yema trai bo bha na kam ta ke jing bha ke jing is nei ke jame ko trai an ai ngo mala play ba kan ka lat ko trai e nang ba ke ni art li ke snem ngim sul yo ban shakri klo yema ko trai ngele do e ke jing shakri ke jing e trai ba ka masim ka sliang ka thrang ko trai e ndeng ngim sul yo e ka man pelong trai ai ngo trai ha ka ni ka po jong ka ni ka singi ko trai e ka mi ban kerkhu ko trai ngi ban pelong pa dengan ke jing district ko trai ha ka ni ka palang po moyong ko trai kala piang ko trai e apa ke jing pekre ba arsnem kila don ko trai e ndai trai kim sumla do jingkermen ko trai ke don kata ke jingkermen be nio trai ban diang kan jeseng da shisha kala long ke jingkerku ko ba krau ko trai e ndo ka singi ka ba sedang trai ba kumjo kan ke step ko plek trai kumjo kan no phai singi ko trai ni phai seme ko trai mum long blei ba krau bor ba don bor ko trai bo pnya trai e ke paro habneng ba khando ko trai be baro ki yai de ke jing pnya ko start ke jame ko trai ngai ngo ko trai mal ai kan ke singi ka ba bha ko trai be ka ba shai ko trai mangyo ban lum lang ku ne ko trai be ha ke ying ka ba kentang ban ban shakri ban pan krau ka kerteng ka ban bor ke jame ko trai ngimla khlam da ai ngo ta ke jing bha ke jing isnei ke jame ko trai ya ka mamla ri kendong ko trai be ke jing ke jingi maliyet malawat malapenem malasius pa ko trai be mangla ban don ha ke ne ka por ha ke jing ha ke ne ke jaka ka ba kentang trai inde ke ding jarang khat ni trai ke jing jet ke jame ko trai me pendon ngi ke jaka ko trai le singla wan ngi don ha pen ke jing pang jing stom ngla don ha pen ke jing sha te sha khom ko trai ne ke jan me trai mala play pa ke ne ka lan ngi ban wan pa ke jaka ko trai ban mane dem ban pan krau ya ka kerteng ka ban bor ke jame ko trai ka ban ke jing plai ka ban ke jing pkhya ka ban ke jing panem ko trai be o ne ka por trai be ngi wan ya ka ban duai ko trai be min ban kerkhu ko trai ya ka wei po ke man sim trai be ke praming ke lawan ban sno trai be ne ke lightly ke circle ko trai ke ne district ban don kat ko trai be duai min ban kerkhu mila duai ngel kerpan ko trai ngai numle thli suda ko trai be min ban sle ko trai be ka bor man sim khu jume trai magin sngo ban sha skor ka tien be ke jume trai ngin wa ne me ko trai ka ban la ban siam ko trai be nya ya pareng ke por ke badap de ke jingele ko trai be ngi don kam me ko trai be ba min ban rap trai dal de ka bol de ngi num la ko trai be ngi don kam me ko trai ba mala hasnda trai ban rap man ka sin jam ke jungi ko trai be men sim ke don ke men sim ke jume khat ke jungi ko trai be ngi la trai ban pande mak da ka mon ke jume trai a ke ne ka tin ke im ke jume ka long shi sha trai ye ki sambai bin ban bet ne ka por ba ka tin be im ke jume ki ni ban thleng ko trai be ya ka ban sei so ka don ka men sim ke jim ke jungi trai ha ban ngi mi trai ban le chi hien ke jungi ko trai ngin mi ran kat ban ke jingker khu trai ya ka malawan yalam shakri jume trai be ban sam ne ka tin ke be im ke jume trai halolong ke jingker khu trai ne ba ke ni singi ki por trai ngai he ka por trai mala don ki ban tangkai ko trai be ban ai ko trai hapneng jungi ko trai be ko mala sliang la thrang ko trai be ban sngo ban shash ko ka tin be im ke jume trai ka ban ai ke jing job ke jim ke jungi ko trai ni dwai ko pa be min ban kar khu ko trai ya baro ke banta jo ke jing shakri ne ka por trai ke jing ruai ke jing dwai ko trai ka tin ke be im ke jume trai be min ban kar khu ko trai ke pai lang trai be ne ka por ngi da pan kan tang ne ka por ke badang sa trai abo man sim khu jo yu amai ni ai ko trai yo ban kren yo ban kendo trai ngin phai che me ko trai le sing la jingai ne me ko trai be kane ka long ka si ko trai jo ke jing pathamai ya ke jim ke jungi ho ngi da dwai ngi da kar pa ha ka kerteng ke badan bor ke jong jising pan amen
Kau boleh si bon ba asim ni kijing pulih negatin jong boleh bad kijing duai ya ke bapelabu. Gin ya syakri ya utrai sa sempat dah kabaya solang bad unang ruai sem na kijing ruai ka basan spa lai puar. San spa lai puar. Kabong kesngi utrai kalajan wan sisya topen kre ujisu un sawan. Pek kidak habneng bat haga bertei, siwa bo unwan haga bertei. Topen kre, ujisu unsawan. Topen kre, siwa ba unwan haga bertei. Ter, ngiri yang lang baro. Meski utrai kalajan wan sisya, topen kre sawan kita kabring bar haga bertei semua bau jin haga bertei uben kre uji suun sawan Ku
Nagawi ke jaga, syagawi ke jaga. Halenti hakikali bat hak jaga ka bangiyo ban ya syong palat ya ka arbat laingut. Ngila juyos ngau borobor yikini gintin ban ong. Ngiim hagis ngi kibakadu. Bat kadagalong jis ngi kibautrai jisu. Yau bangi ngai bangi sekri un sawan pat hagade gabertai ban syauno ya lagi jong bat ban penwai no ya gane gabertai kabadon benta kiai kiai ke bajia baro kipen kan mau yangi yiki jing thoba khu yang ka tin ka jong blai bat ka bakhot yangi iwei bi wei galong bangin long ke bayai pen kre Namar ngimtip lanu bagadaga sngikan je balanu trai unwan nang balada unwan hagadaga por un syam yangi bangilong ke balakloi banai ringkat lembatu hagaburom kabada ka bangakwa banwan ra hapdeng jong ilang baro hagadaga paisngi kajing duai ka bangidon banduai gerpang daga ban simbas ngokia kadagalong naga banta ki parabangai baro Kibadon haga distrik Shillong, bau blay unlon gat lembat ngi, naga benda gis ngi, gis nem kibadang sa, iwei pe iwei, kinam long kibayot ya bat syakan oi, haki ei kijong kadaga bertei, henry kilong kibai penkre bat yai penkre, induai ru bau blay unlon gat lem baginang yalam jong ka distrik, lagalong haga jingidei bat gerang ba, kajeseng kentei. Kajeseng samla bagi jeseng kena. Bat kumju naga district mission. Kini baro kibi trei naga benta. Kajing pen baha bat kajing pen kelain. Ya ka kam ka jong boleh hepo jong ka district. Nginduai bau boleh lon kat lembat ki toni damlang. Nyawan ajan jong me au boleh banduai haga naga janbi sejisin pat. Kan mau gerpang naga benda ki para bengai baro. Kibadana po jong kene ke distrik Shillong hage lai teligi circle lagalong hage balang ke berin ni ke balang ke bakrau ya ka wei bagawai ke longjing jong ke para bengai domen kerku domen dawan ngo gerpang bat domen long ringkan ban pelong klan ya ka ding im baganyaman sim jong ki gotrai ya ka ban sakri yame kum ki de ke bayai ben kre balong ke ba Vietnam ya ka ban ya sembat me Hagabama men wan gotrai saja senpat ban syauno yagitu baro yagiba malasius pa dagas nam jome kan mauru nagabanta kinongkit kam haga district nagabanta girangba nagabanta kajeseng kentei kajeseng samla kajeseng mission kajeseng kena baro koi nagabanta kinongkit kam halage jong ka kam ka bagidon pelong klan yagi atrai te song yagi haga jinge i kaji rong kawai kaji rong shitli bo haki gaman sem kajing snau chirhem bat gaman sem kajing snau kia bagi nyok manye trei shirhem yaga kam jome atrai hapo jong ka district
Ngau ya kene ka bangu trai, pediang gede jing duai. Haga keteng gede uji sungipan. Amen. Kiar keligis nem balalait no kalalong gajing deko kabakrau haga jing gede. Bat gajing sekri yau blay. Haga balang lagalong hinong gendong dinong sor. Haga basibun kinong tray jongi. Kim sem lala ban lek ban wan ban rung ban mi. Ban Yeshem yaki para bangay kumbaga de garukom yaki ban Yeshem. Ban kaladon ru kajing sngau diaw kaladon sibun kajing sngau bukho hagi muslim jong ki para bangay. Namar bagi pastor bagi nang yalam kim semla syu ban poi garukom kabadai hagi snong jong ki. Tingin duai haga negas janmit kerpang nagabandagi nong tray. Ki pastor jangka assembly bat kena yarap kentei bat sinrang. Ki badang samla bat ki bala temen ru ublay ulorang kat nang ni sekman. Hagis nem ki ban wan bagin yo ya kemet ka bakoi ka bakia un pelait nagadim pang ka jisom bat ru un bu haki ya ka mensim ka jing sngau kia bat ka jing sngau ket khli ya ka kam ka jong blay begin ai tilut met ban mensim ban trei Yagaban wanlam yagaban sim yaba koridor haki kejat jong gading penau trai tuan damlang atrai kerat ngewana jan jome hagane kepor banduai kan mau gerpang nagabantai kinong trai hagabalang kebadan naga assembly baro gawe kotrai geran long nigat lemame ai bor bagersyan mame genan yagi pastor yagi nong yarap kentei bat sendang samla bat demen yagi bamela khon yaga bamela jin yaga bamela bu hakiat rai yaga daga jing sngau khie baga jing sngau ke khli banyat rei yaga kam jome daga balai naga wega jaka shega wega jaka yaga ban shashitom yaga ban pla yaga ban yalap yaga tin jome yaga ban pen scam yaga jingai jengke para bangai banyat tei banyat kentu banyat kan pham gotrai ganan lorigat lembat ki nang ne sakman gotrai ngiroi yaga puram jome gotrai yaga ba men men pau leng bagi ta ge priu yaga ba melakon ban yaga ba melajin ban long kini yakit leng golem haga kam jome haga assembly gotrai haga geteng gadong uji sungipan amen. Lajan lese malagawai pegawai gaying ngidon ki television bat ngimla klemda on jaka bat ban pe iki ki gijing je ki baje ha ka berthai baragawai bat gijing je ka badon menta kalong gawai na gijing sus ir lajan ya baro lah gendong ne hasor kajing keli kalong kei ka banjia ya ka berthai lengba ka ni gatma bat kaji kanat ka badon ka Ukraine bat ka Russia para bengai ngimla ban ong yo blei wat pelong gatma namar balai uji suhi oleh tu rupai kata banong kitma kinem sniu kijingale mar kinti kin je hagi babun kijaka bat kade banja kenang ban pendep ya kade kajing tu rupai ka tin ka jong blei bat ban pensisa baga tin jong blei ka bawla kren kalong ka ba im bat ka ba yaine bat anumla ban pendo yaka kei ka bangadon ban ong hagane ka por bat ban wanra habreng jong pi kajing snok hia ban duai ngin duai ong atrai lada kalong ka mon jong me to pen kut no yakini kijing chia ki badan menta ha ka berthai kajing don jong covid-19 garang don habreng jong kajing song ir habangi pek leng bagi kubor leng bagi channel ki baper kum jo leng ba kade kajingkan at kabadan katma dengan ke Ukraine baga Rusia tong ne dua yo ublei undawan ngo gerpang bat unda le diki kamba bagi kampala bon penkut no yeki diki ke baro dagano gano kajing je kat kum kamon ke dong blei to ne damlang atrai geran iwana jan jome agade ke por jong kade ke jan be sejen pat banduai kendar ke bajia bat kajing penjia baro kibang iyo i ban iyo ngau hagi skor jong i
bad egi mat yongi bad kebawan hake jing mut ke jing berkat yongi kotrai kabu yongi hake jing syayong ya ka bangi mla ban tip ke ei ka ban je kotrai na ka ban ta ke ni snem ke badang wan bad ke ngi ke badang sa yong ke jing im yongi trai ngadua yame kakti jome kolong ke badon bor namar me ubabat ya ke baro hakakti yong me bagi syang agak bor jome atrai la desikin tin ben kren kine ge baro kendo gen waino kajing pang jong COVID-19 ringkat lembaga de kajing an kabadon habdeng jong ge katma kabadon ka Ukraine baga Rusia medan ka bor kotrai ban pen kot daga no garanti daga jing start bagan jablei jome kotrai genan tos ngau ya ge bangu atrai top deng ge jing wa skor ya ge jong khot garpan haga geteng gedong uji sungipan amen kadwe ngile duai ke bapang mende nginam ye duai syu bat kiwe kijing duai ke bangladep duai nginam repeat syu kabanda ka bakhaddu kalong ka bangyakwa banwanra kum ki para bangai jong ka balang gidon ka jingki kli na kabanda ki kun samla jong ka balang Kibadon mentah apa yang kapor kabagi deban pendep, jadi panel exam jongki haki kedan kiba per. Dia tungi ni kurang dagi jingai, jadi jing duai bu blay ulon kat lembat ki. Lah gini kis nem balalai no, kilayat leng bagi bapun kijing sitom, haki jing de bat kapule kaputi. Handai ya kadagi jing tre sitom jongki utrai un ai kabay nong, dakabun ai kajing job habdeng jongki. Hake eksamin ke per ke baki kidon bada ka bukut kin yo ya ka result ka babha ban pen kemen yaki bat ya ka yingasem bat ngiru ngin yo ban ya kemen rengkat lembat ki tongi de duai ablei kanan yawan jan jome ka ne ka por jong ka ne ka jan bit sayin pan ban duai kan mau gerpang na ka bandagi khun samla jong ka balang kotrai ya badon mentap deng ke exam ke per kabagi deban pendep hak jing pule jong ke hak school ki college bagi university lagalong hak de state ka jongi ne habar jong ke state jongi ko try ganan to men kar khu ye ke try ganan loni kan lembat ki ai ka jing job ye ke try ganan bahaga bekot jong ka jing pule jong ki kin yo ye ke result ka babha hak bagi yo banyak men ringkat lembat ke try tos ngau ya kene ka bangu atrai top deng gre gin do haja skor gin khot garpan hak ga deng ga dong uji sungipan amen mentangan ngau baban khot no ya kene ki samla na bar atli ke balang bagin yo ban wan no hang ne khmat ban ai ki jing ruai kwayar ke bagelapan kre kada galong na ka balang blei na kwalawati bat ka baar kalong nagabalang nang ni na mawyang.
Habagas ngap ya kikentin bat ya kasur jingrwai. Kabagin ki art le ki choir ya kabagi khun samla jongi ki ban ai hapadeng jongi. Asngau bangam don kentin dagam weipan bandang komen. Hendai kapan kan mau yang ya ka kabu Yohanes. Haga dolonong Patmos uyoi ya kadaka choir meneng jong kisispa sau hajar bararwai daki rang samla ki thei samla ki bolong kum ki so jit bakarpang banlong ka choir meneng ublen gerku na kabanda jong pi samla na kabalang walabati Kum juru nak banta jong pikir samla, nang ni nak balang blay mau jong, nang minot, nang sherhem, ban syakri yautrai, nak banta gipor ke barang sa hakajing im jong pi. Nginirwai pat nak nginirwai ke basaus pa nyau popra, kajirwai ke basaus pa nyau popra, kaniru kapan kan mau yang ya ke kabu Yohanes haka dolong Patmos uyoi ban ong yau pai berlin bom la nyau syu balalum ni ke saul baro bagi pelong ya ka choir ka bahe habneng ngiru dongin nong kita kini ya ban talem haka daga choir meneng daga ngin wai kajing pla kapang jong kajing ai baskem Hau Jisu, Yau Rai Jisu, nganang kambha, nang jaliu hau kajing jonga, wala yang anadu bom jukun, lagas nam ute ban seus bangun, ngaskem kajing halau Rai ngan kong ube, yagikin buai, ya bertei nganai burom batpa, najing Kris. Ban klat syo ngamla kat bangin agar wai ye gini wai ki samla ken skobha ban ya lum no ye gini aingu hadin balum ye gini aingu ye bar ngai in wan hane kman ban bu agi wai ban gantang ye gini aingu anan ikam ha dan juliu ha
titu ngidwai nakabanta kini kijingai ngo. Giai ngo yeme au blay badukpa ubahabneng. Bame mela lumlang yau paitlang Jongka district Shalang Baro Kawai. Bangilyo Yakaban Penlong Yakanika Jingiseng district Hakanika Balang Hangni Hamoyong. Atrai Milakirku Yangi Gilayo Yaki Jingwai Kijirwai Kibakerpan Gilayo Yakaban Yadwai Bat Gilayo Yakakin Kajame Nadu Kabastan. Gida Dakajing Sngangu Yame Ablay Yakabame Milakirku Yangi Kum Upaitlang Kabalang Ublay Mekhalia Bat Asam Kadisik Shalang Gidwairu Yame Kotrai Yakajing Wan Jongme Yakabam Mehim Yo Yakaban Yalam Nakabanta Jongi Gidon Kem Yame Atrai Bamehim Yo Yakaban Yalam But Yakaban Kirku Nakabanta Jongi Kotrai Kum Kibanget Jongme Bangis Hoto Bangim Long AAM Lem gajing don ringkat jong me kotrai. Namar kata kotrai jisu to yalam yangi kotrai. Kerku yakane kapor kabamanta. Hakabangila yoro yakaban lum. Ya kini kijingkan shew kotrai. Ngitwai yame kotrai jisu. Kerku ya barok kibala yoban shimbanda. Banoha kane kapla juga jingkan shew. Kidon ro kata kane kibam la yakaban yad mano atra. Hagane kapla jikan show ngitwai yagaba jingdon kat jome kotrai badau tu umen sem jongme hakaba memen yo yakaban kerku nakabanta jongi kerku pen kentang yakane ke jingkan show baro haka keteng ke jome kotrai bakini ki long nakabanta yakaban pendon kam yakakam ke jome kabadon haka deseki baro kawai kotrai kerku nakabanta tin Jome ablay hakaba mehim yo yakaban yalam dome sem jome kerku yo shukri jome but yo pelang jome baro but don hagane kajing seng kotrai hakaba gin mi minta atrai ringkan but kajing kerku blay jome top yang yakabango hakakatang jome jisu ngidwai amen. Ngilapoi hakabenta kabangin yo ban ngap bat ban skor ya kaktin gejong blay. Kum bangilapan tip I Reverend Dr. Elpos ngap. Ginyo ban yang hangane kejaka kabagentang bat ban wanra hangi ya kakubor na kaktin gejong blay. Ngam dadon kamsyu bandang penitu yai. Baro pila itu. Kum tagane kapor ngan ngop haban khotno. Yei pastor bayin ngau bhaban wan hagane gajaka nakabanta kaktin gajong blay ublay ngurku nakabanta jong pi pastor Tohine duai ublay barukpa jungyu babneng Ni wan hajan jome kene ka pono paisi trai kin rat banai ngo yeme ne ka mende jinger khu ki jome baro atrai kin rat ni ai ngo yeme ha bangeli yo bani lumlang ha kene ka district Shillong ka bakhanyo jong ka balang ka jong blai ni ai ngo yeme ka jialam ka jome ki por baro ha ke ba memala dondrang katrai kin rat Bani ngej skema trai kin rata ke ni je sengjung ke bamentaru me long rengkat me bat ni trai kin rat me la long rengkat na do besdang bani duai me ke jing don rengkat ke jome ha ke ni ke por ke bamenta angin yo ngau ke bor ke jome angin yo ngau ke sur ke jome angin yo ngau ke jing kren ke jome na ke benta jungi wei pe wei ku pai lang u jome Ken rat babhai kiji ken du bijing kren kiji paro ken long le noi la dem don rengkat hen re ngim don jing ata tin trai ken rat
kuma melekular haga babia seng kerteng ke jonga hang ta ngan don rengkat bat kum ta try jisu ke jing don rengkat jong mun semu jome kan longa boring it try kan rat ni tip skema try kan rat ni leo madru ni tip try kan rat na ke jing yai rengkat ke jome bala ke jong ki breu haga ba don rengkat hang ta try kan rat ngim ju sa jo ngim ju longum jo try kan rat haga ni ke por ke bamantaru try kan rat ni duai me man yai la jo ke ni ke por pendon kam yo shakri jome ai be ke ken tin gin long ki bo hiar na ke khet jong ke ji snei ke jome ban kar khui ni wei bi wei haga ni ke por ke bamanta ni pen gen tang yai ti hagi ti ke bedon bor ke jome na ke banta ke boram ke jong ji sungi pan amen ngai khuble ye phi baro ki parabangai ki bedon hagani ke jiaseng ke district ke bakhan nyeu jong ke balang ke jong blai ke belong hang ne ke balang mauyong nado I pastor I bayalami ke ke jiaseng ke bau blai ulo pendon kam ke por baro ke para pastor jong ke district ke bedon hang ne ke no yalap bagi no yarap ke rangba ki bekit ya ke district baro ko wai bar hoj naga benta ki parabangai ru ki bedon hagane ka balang ki bekit ki be ba ki be penterlun ka kam ya ki long kemi ki long pa jong ke district berjong ke balang ki khon samla ki bau bleu lo ker khu hado kan ne naga benta ki hap ki beret bat baro khoj ki bedon hagani ke jen seng ke jongi ke bamanta to blai un yo ban ker khuingi wei pe wei hagani ke por hagaba ni yo ban ye lum lang kum ne hoi las ngau tho na ki communication ke jing pha yingi bagani ke district kamlong ko majulong ba baro khoj ke para bangai kila ban ye don rengkat ki don tang ki para bangai naga balang bat ki riu rang ba be ki long kami nagi balang ki ba pher jong ke district hen re ni aingu yo blai ni don hadu kadne ban nge sngo ban yo sngo ban naga banta ki wei pat ki para bangai jong ke district ki bomla ban ni don rangkat hang ni la le ye ke recording naga banta ka diga jiaseng ban nge ngai kan long ke jinger khu naga benta jongi ki bedon hang ne bat naga benta jong ki tu ki bomla bani don hang ne hagane ke por ke bamenta ngai ngorio blai habanga poi hang ne ho hadin arsnem naga benta ke pandemic banyoi ba ki parabangai hagane ke balang ke lependap hado kadne yegane ke yeng mane Mato bleu nanggar kui pi naga benda ke jing tray shitam ki jing ai ki begelut bat ki jing ele shitam jom pi pelong ya gane ke jaka mane blai kaba itnat hadu kadne ngale duai naga benda ke jing seng nadu bangale yo jing tip bangade ban keren nang ne hoj le ya thu inga ba ke jing shisha house nem arpo kata kamur ars nemen shua kene ke program lebo ke kerteng jonga ban ngai ngu yau blai bah kene ke snem ke bentaru kilagan mau ban bobiang haga bangan yo ban keren haga ne ke jeseng hadin ke jing duai na ke ban ke jeseng o blai ule yalami ngai ya ke bangin ya perkhatlang ya ke jing jia ke bedon haga por ke jong Jesus Christ ke bau nong ya je ke ding perthai but kata ka long naga gospel ka jong u Matthias ke lenong ka bakhat sao but ngan puli hangi ne ki art ligit khot tang art ligit khot ke bar pho nyeu bat ke khot ke balai pho lai Kadkhot kabar pon nyau ki digi kentin ki jong Jisu ya ki bo wong ha ki senran ki jong ha ka step
kabadum haga bagi don haga duriau kalilaya wong gumne to longslur day mga wat shepting to longslur day mga bat wat shepting bat haga khot kabalai phulai ki de ki kentin ki bau kren hau petras usenran ba khamade jongki senran ki ki por u jisu wong hukum ne a meu berit ke jingai balai me ardatin kini ki de ki kentin ki bau jisu lo kren hagi senran ki jongu Badnya dua yau blay kin longi kentin kibon kren hagan ngapor naga benta jonga ubiyang hangne naga benta jongi ki para bangej baro kibadon naga ni jeseng hoj kiban ngapru ikan ni kubor hagi por baro kedai kejinglong briu haga jing yai lenti jongi Kamtam hagajing ya lenti jonggajing haga bateng teng ila ban long halor clear jonglum ka mountain top ha clear ulum haga bangis ngau yagajing we pengat jonggaler ngile kemen hagajing job hagajing ya lenti jongi hinrei tang hadin katugane Ngilaban hiar haga them jong ga jingdo jingerman hagi bagi don gi jingli ablay me don nehem habang kren ye gani ke experience le ga jing shem haga jing ya lenti jong ga jingai ngimla klem de kan mau yau Elijah haga testament kabarim Hagaba udon haga jaga haga bu yele persya bat ki saupo ki sauspa ngut ki noye tholpa balamler jong blei thau bal bat hagaba udon haga jaga anda bilia tuai ka ding na beneng kalawan bakala bamdu ya ka jing kenya ka jong kadba ya ka jing kenya jong ini kini ki prophet kini ki noye tholpa ki balamler Kam shem don kanu bor bar weli jau don halor clear lum halor ke jing job ke bakrau ke jing ro yau blai ke jing yo ipau ya ka bor ke jau blai hin rai tang hadin katu kane le tho yangi shapang weli ja hagaba udon marwai kalawan ke jing shepting Ya, ke elik ya kene ke Jezebel ke sim ke besneu ke bohong ngan sim ke jingim ke jong. Kalawan ke jing shepting, kalawan ke jing do jinggerman, udon haga them jong ke jing do jinggerman baru wong hablay ngakwa ban yap no. Ke jo ke jing jia, naga benta ujub. Ujo pikan mau do briu bakar hai ke spa kapau ki kon gikti ka jing don jing em ki lok ki jor ka buram ka bakrau ko bu don ha ka im lang salang ka ta por ha ka ba ki briu ba ki ya ki pe yo job kanu ki yo i ka jing krau ka jo blai namaru briu bulong tau briu uba bod yo blai uba tilut yelade Henry haga jing sha ga jong blai bau soitan wan man le benyu ga jing sha ga jong blai las loy ya ga jing em ga jong jobom don yesu rengkat ba ga jing pang haga bau jobong a blai medon hai banga kwa ban yap no haga bau lo sha no na baro khoi gerthup kentup ya ga lok ka bi ga jong Haga bagong to len no yau blake let no you bat yap artat ki perlok ki bihije ki jong chup ki le no you
Job nalor clear jong lum hier haga them jong jingdo jinggerman haga nega benta haga bangila pule syapang Jisu bagi senran gi jongu gidang sudep ya kata mountain top experience kejing don halor jong clear jong lum haga bagi yoi ga bor ga jong play pigen mau haga nega lenong hi haga ba Jisu dang yalap paj ba dagi hajar gi wan man ngap yu hadu janmit haga ba Jisu ong ye senran gi jong nengkong gi wan chau Jisu gi ong pelai no ne mar kini gi brew gi latangan Jisu ong ai bam ma phi ki ong in ai bam kum no ko kan ran gi don tang sandli gi pu bat ar li gi do khang badu Jisu uang walami ki hanga ula kedia ayau kpu pada ke doka ula pen roy ki ula ker kui ki bat ke lapsa san hajar tanggirang ba tela deng isu kengum ki jing seng ki jong isene la ki don ki rangba san hajar lese ki gen tegin kambun rengkat bagi kena kelung ki samla kabumut dagi pau hajar bau Jisu sa ki don haga ta mountain top experience haga bagi don clear lo man yo yi ka bor ka jong blai haga bang ngek ki senran gyong baru blai don ka bomla kila kemen man yo yi ka ta kamba ka bakrau henre ndal poi janmit Jisu wong ki senran ki jong kat bangarang pelaj yo no paj ba kenang lej pi daga ling namar kala long janbit lese kadang sus dang dum badu Jisu na ula dep lej ban pelaj yo paj ba uya namar kani ga duriau kali lipi kede ga pung ga bahe bat ki don haga jaga ka belong kam shagendong jonggane ka pung ka bahe ka pung ka lele Jisu ya daga kejang banang tau le ki walor lum sisiliang badu duai barok simit long haga por kejing ap ka besau jonggamit pia pedeng jiu Gidon sau benta jongga mit ke jingap ke benengkong ke de nriu beji hadu khandai beji lai genta ke khen ke jingap ke bahar ke long nadu khandai hidu khada ke jingap ke balai ke de nadu khada hidu lai beji balong hang ni ha ke por jong ke jingap ke besau ke bot kumba lai beji hadu nriu Kala benong sau beje, kala benong san beje, dang sedang genjat syai. Kadba ke yong haga duriau gedon bat ki khawai ke ling Jisu wan nang tene siliang menikendu iki senran ki jong. Banda bagi liu iu namar ki berkat bau don sedin. Kimtip bau wan na siliang ki liu iu bagi latarai bagadei karengai. Kata kadai kejing ong jong kene kejing thu bagi labar khat bau Jisu ulong garngai bana lor ke eryong ka babe sau dong iki ka don sa kejing septing bamenta kiyo i garngai haduriao badai ha kata ka por Jisu ubatip ya kata kejing septing jongki ya ka eryong bat ya bau kimut bau longgar ngai wong ini ke kentin iki senran jung to long slur dei manga WhatsApp ting to long slur dei manga WhatsApp ting Petrus Uba berbor akmat ulong beslur wong yo Jisu wong kogen ra le de me hukum nganwan syeme badu Jisu wong yo ko Petros tuan ulogan thi na lor ke ling uya ya lor ke duriau kapto kan ni uyoi ki jingat phalung baru sedang mangam baulon lenyar nama ke jing septing
baru Jisu kuner ke sangti ke jong halor Petrus. Baru rayu wong artadio Petrus ye ke to bile pule na kat khot ke belai pulai wong meu berit ke jinget balai ba me artatin bagini kidai ki jingkren ki jong Yesus Kristus kini kedai ki experience ke jing ye kendu jong kisnran hakane ke duriau kalili Hakaba kila don haka mountain top kata kaba clear loom yo iya ka bor ka jong blai kumno laban sa yagi hajar ki breu degi sant ligi puban art ligi doka but ki tipshai kene ka way haka ne ka jingjia badu blai don ka bomla Henry tang shimitru kam patkot Tidang yoi akan ega por janmet bala jia kata ka kamba. Tai shua bagan jat shai kila don hakat hem jong ka jing do jingerman. Para bangai kani ka jing jia ka por ka jong Yesus Kristus. Kapan berkat yang bagan ni ka long ka jing ya lenti jong ni haga lenti ya jingai. Bat kini kam jia tanggiri upaj ba. Ueli jam day uri upaj ba. Uday unong ya thol pau bukrau jong bulai. Henre uyaj. Naga por ha budon ha clear lum. Haga them jong jing do jing karman. Ujob mde uri upaj ba. Uday uta. Ubaga jing im ke jong ka plasha pang ublai. Uba ublai lagar kugar pang. Henry uyai nagata ka bo don ha clear lum ha bon ya ka them jong ka jing do jingerman kisen ran kim day ki reu paj ba ki day ki bo blay ula jit karpang u Jisu la khot karpang ki le yaj badu Jisu lais nem ki le o i ki kamba ki la ma di ka jing don rangkat ka jong blay Ki tip baru blame don ka bomla Henry makiru ki yaj nagata ke experience ke don halor clear jong lum syakat hem jong jing do jing kerman hakaba ki berkat ke ne ke de bekut jong ke jingem ke jong ki lada ka la ban jia hakindi ki breu ki jong blay haka testament ke berimba ke testament ke betamai ka jia hanga pada pi ki ni ki sni ki bamanta ka jia hangi ki bau bleu lo khot syaga kam ke jong ka jia ki pastor ka jia ki no yalap ka jia ki rang ba balang ka jia haki reunget i way pay way ka day ka bangi ni ya lang ba haka jingem ke jong hi por baro Kano kene ke jing septing kala banwan Kala banwan hangi paharo iway piway. Wada kani ke por ke bamantar. Nda bengi keren kala banlong ba uble long hoy pie kendo kumya kani. Balay bagani ke jing septing kawan. Hakani ke por ke jong Yesus Kristus. Balay bagini ke senran ki ting ya kani ke rengai. Namar ke rengai ke de kata kaba Don met pim tip pim sautu pim tip kan jiayu Henry ke day tangar ngai berabor ya keren sepanga terangai Henry don bala ban batai ke day ke haga jing day ba kanu kanu ngai ke day tang ke jing septing ba ke jing septing gelong namar bengin tip ke day ke bat kumta ke jing septing kawan Ka jing septing kawan namar ba ngim snautu ngim tip ngim nang ban berkat ngim la ban le ay ruem kata ka jing septing kawan ha ka por ka jong Elijah ka jing septing kawan namar tip nang nu kene ka jing pan jot yu kan wan lanu kan wan shanu pet le gum no don jing sautu Ujo baga por ke jong ndabala wan ke diga jing pang baga jing do baro khoj tip show kumno ban le
don tang ka jing do jing kermen ba ka jing kwa ban yam no pi ka jing shep ting ka wan namar ngim tip ngin le kumno bat kumalong ka wan hagi por baro ba ka wan hagi brew baro compare what gitu kiba bod yo blay ba kweleo igi kamba ki jong blay kani ka jing shep ting kala ban wan ngim ka perthei mo hakaba ngilios ngawlia duai meneru hakba kani kam dei tang ka jing berkat henry ka de ka jing sisa ka reality ka bangiya kendu man ka si haga jing ngim ka jongi hakini ki arsnem ngim sem yo jeseng namar kadon kani ka jing hakani ka pandemic hakani ka klam ka bangiya kendu But para bangai larapi long gumga bagi waipat hagini arsnem ni don ke jing syapting ni syapting manlek sebabon brio ni syapting kan jiayu ni syapting yo ngim yo bam yo di ni syapting yo ka jing tracing kita am long show bat ka long sisa kom ta ni yo i ye ka jing hiran hagi babon ki banta kumta ka jing syapting gawan namar ngim snow tho ngin le gomno bara preng kene ke jing bom snow tho jongi ye kene ke khlam ke la don ru ki jia tai nia hapreng gi bangai la kene ka injection le ne ka ta ka bagi ag vaccine ke de ke sisa ne ke bom sisa la kan yerap ne kam yerap ban namar ngim snow tho ki tu ke simru ki septing ki bom simru ki septing bat kum tha ter ter ka jing septing kawan hagini arsnem bat hadu mentah ngidang yo snow ye ke jing kren ngidang yo i ke kot kubor kasdang manwan biang China kasdang wan man biang hagi wai pi ri jong ko perthai bat ke jing ke li ke long hatukan wan biang hapdeng jongi kumno la de don ska wai ke lockdown hato pim sapti ke jing sapti ngawan badom tang hagaliang jong kepertai baro kawai hakabai jia kumne wat kini ke jing jia kebalong mentah hapdeng kini ke thma kebangilio ngau ke Russia bat ke Ukraine hoi ngimla ban ngau thu yaka bat ngim kam tai ngi hado mentah hinrei kedon kawai ke jing septing la de pipule kot khobor kiong bagi la ban pelong ban penthei ki nuclear bomb kita kinamding nuclear hagini kisni bat lada ka gile gumta kalaban wan kathma ba ka balai nangil perkhati kini kawan ke jing septing wat chikinong kendong hanga ba de pihang ni kawan ke jing septing kan jia kumno ti ha ka ri baro ka wai ka perthai baro ka wai ka don ke jing septing haka liang ke sain pertai haka liang ke kamai ke ji ke economic haka liang ke imlang salang bat kumta ter ter ke ne ke jing septing ke don para bangai langi long ki bru ki bangai hinre bang yos ngau ki de ha bang yo i ki ne ha bang yai lang ba kum ne ke jing septing ke wan ke don ke jing septing haka ne ke ru India jungi baro ko wai khamtam napdeng jungi ki bangai haka to si ngadang pule ke khot khobor ba yo wai pastor ha UP ha Uttar Pradesh kidang Punjab yu ha jingseng kidon bon ki state hari India haka bagi jing menilai lo nyim yo shu yo i ki YouTube menta haka bagi sempat ki pastor bat ke wen ki an ki papar king ki jing mene blai ke de Karnataka ke bahadu menta ngimtip kan jia kumno baladaga wan syati kala ban wan shene hagi jing kala jong ke jing sanchar khadar kala ban wan shene bat kumta ki bangai ki don haga jing syapten kan jia kumno ya ke jing yet ke jongi kan jia kumno ya ke jing em ke jongi ngim snau tho habom don ke jing sau tho don tang ke jing syapten hang ne ke state me kala jongi ru iway piway niya septing yike babon kiye mday tang mengi kirungay henry haga liang juga state ke jungi don ke jing septing
Namar kagamay gaji kamlong, kajing luna pisa kamlong, kadon, bat kum ta ter. Mani thoi pi gini gisni hebanga pulekot kubor, kini ki briu menta ki basyong, syekini ki bordar asam, ki don kajing septing, ki don dan pedeng juga ki ong kumno ka ngin lesya asam kan long kumno ingi, ki don ki bedon sya asam ki nong ladengi lesya mekalia kan long kumno, kum ta pi kajing septing ka don haki por paro, haki liang paro. Kejeng septing ke don haki balang ke jong inget waraga balang ke jong ika balang ke jong belai habawan kejeng haga liang kejeng penyai balang ke liang kejeng ikai bat gumta ter kini kiba yo ina ke wai ke pors ke wai pat mangi gum ke para bangi septing kan jia gumno yo gawan sa ke wai kejeng yo gawan sa ke wai kejeng pat gumta ter ngim laj na gane kawan kejeng septing haki yengi sem ke jongi habom don ke jing sau tho jing mot hatom don ke jing septing ka don haga wei ke hagi ni gi sngi ke beledap ngayo ban ye songkai bo ro pastor jingi u neu pastor wong yenga pastor wong ngalengo bengim gi sngi ba ke be kata tango ke jiayo ngile jios no yiki khon gi khti gi bompe gi khibe gi pa henry u ye tho ingai ge ni ge jing ji ha ka bo u le yes lok wong le yes lok ko ge ying ha ka bagi ni gi khibe gi pa ki dawa bai kha na ka khon bagai ni ka khon ka don ha ka them jung ge jing do jing kermen ka mut ban panya be le de phila ban ngai te henry ji ni gi de ge jing ji ha ge bisisa kumta ni don ngi jing septing hagi yengi stem hagi benta baro habang ye kren ni jing im jungi marwei ni don ngi jing septing habawan ki jing pang ki bangim la sho ki doktor yom don dawai don jing ben ko ni septing para bangai ni septing marwei habang ye kan do igi jinge ki bang yo im don lad de gum wai pat kala belong ke trege kta ka kamai gaji bat ki wai ki don ge jing septing de gum ha kini ki por ken de gum ha kini ki por bang yo sngo ni de ban yo sngo ke sur ka jou Jesus Christ ka buong to long slurpi long slur mapi ki bangai mapi ki balioi ka kamba junga mapi ki bala ma di ka jing le ki ba phalla ki junga ka jim jong pi kumulong ki sunran wong to long slor dei manga what septing la de don ka no ko por ka bangi don kaman yo snow ye ka sur ka jong play banong to long slor dei manga what septing ka ni kadai ka por para bangai ngam tip ha bangi don ke ni ke jinseng ke jing ke do jong pi ho ni la jer ker teng ni ke pandemic ni ke klam gi le gi ba ke perthai baro salon sar ke ya kan do ke jing septi ya ke ni ke thma ka bjia manta ya ke state ke jung ye ke rin dia jung i kumta ter henry ke jing septi ke ba pidon hagan ni kapor ke mamanta kiai ki jing kendo ki ba pan septing ye pi ki ba ha ki jing yai lenti ka ba job ke jong pi ka ba kemen ba utra henry menta ko magalong menta pi yar ha ka them jung ke jing do jing kermen ha ka ba kat chaba pi pai pi mi don jing kermen ki doktor yom don jing kermen kini ki jing tre ki jing ta jong pi mi don jing kermen ki jing e ki bepi kendo kat chaba pai mi don jubab mi don jing kermen dei kuma kata ka por para bangai ngakwa ban pen slur epi donu jisu bong tolong slur hap deng ni jing septi ka bepi ngom don lat sho tolong slur dei manga wat septi nda bala don ka jing septi kawan sa jing artin piu petros sa kaniga story ha kaniga jitho ula septing le parang kat bat ki wai pagisin ran hoi ula pan shulur le de wong try le de me wan
kong yang aban wan badu jisu wong tuan hindrei ndabo lo hiara kata keduriau hapdeng kejingat pelung ulas sedang bangam bara kejing sedang kejung bangam jisu yoi kata ukuner ke sangti kejung urana yu rengkat bat kejing penken mau kejung jisu yu balai bama artatin balai bama artatin ho nyer wai kita kujing wai ka balang ka jongi kumno ngala banar tatin kumno ngala banar tatin yo trai henrei para bangai ki don ki por ha ke bangi ar tatin pi haba wan ka jing shapting bangi jing e ki bangim don juba ka wan ka ne ka jing ar tatin kat kumu jisu o petros hang ne ngam namar ba war tatin uduna ka jingek uduna ke jingej wardatin usdang bangam haka banga pule ke jing yai lenti jongi babon ke nong yai pilgrim haka jingej kristan lag bagi snem how ka spas nem ga bakat pra u don way u reubule u bertemu John the cross John cross udeu balai tilut bhai la ka jong ka jingem hau bulai henrei u tho ya ka wai ka poetry ba ka ne ka experience ka jinga ka do jong komu tau nong ya pilgrim u ba ka thong ka jong ka long rengkat ba du blai ban ye so ba du blai ban lech shabeneng le ba du blai u tho ya ka wai ka poetry ka bo ong kum ne hoi la translate ka hadin Henry haka parangiong the dark night of the soul. Kamit kabadum jong kamansim. Kanega poetry kaya thoba haka taka jinget ke jong John Cross. Kajing kwa jong kajing sheb ke jong kajing tip jong jong blay haka bon lech show blay ban long rangkat baru junom. Ki don ki jing yai lenti ki bo wong ki meet ka badum jong ka mensim ha ka bo don ki jing kali ablay hai medon ablay balay ka nongum ne ablay ngam song thu me ong man ya rap ngain re ngam yoi ya ka ti ka jome ngam yoi ka jubab ka jome bat ka de ka wei ni ki poetry ka bakta shi ka de ya ka jing imbreu ban berkat ya kata ka mit ka badum jong ka mensin ka Mother Teresa ka bangidang tip namar ka yap 4 slam ka batre ki post nem ye ki ni ki beduk ki rangli ki konsuet ki bapang hapo Calcutta ka baliyo ye ka Nobel Peace Prize ka baliyo ye ki jing tho na ka leng ka berthai Larvi pule, igi jing tho jong ka don ka por ha ka baga kali jing kali ablay medon ne, ablay hang no medon, balay ngam yo hi me ka jing artin, ya ka jing don ka jong ublay, kini kita ki briu ka bangi supet, kita ki briu ki bala jenai badu blay, henre ka jing ya lenti ka jong ki don ka jing artin. Ki don ka meet ka badum jong ka mensim ki bagi keli ki jing don rangkat ka jong blai para wangai changan ongi pis ka wai ban pen kan mau kani ka them jong ka jing do jing kermen ha ka banga pej ni ki history kam juan ha ki por jing sengum kini kam semwan ya welija haka por jongga thma ga bu songsit ba persya gini ki saus pangut kino ithol pa balam ler ki briu ki jong ur don kadon ka kan hon ka bakrau kadon ka jing job haka ta ka jingale bat kum ta kani ka them jong ka jing do jingerman kam semwan u de ka por nda bola don marwai Deha ka por ka bangi don marway.
Dega por ka bangi berkat jeliu ya ke jing ya lenti ke jongi. Dega por ka bam don meno batngi kum hakata ka por kala banwan. Kene ka met ka bedum jong ka mensim. Haka bangi la ban gali wadi ke jing don rengkat ke jong blai. Haka bangi la marwe bano ablai me don shisha. Lada me don balengam yo yi kene, balengam yo yi kene. Balengam yo kene ka bangapan. Ibi jonga ila pang ni kisnem balengam yo yi ya ka kamba ka jome me don porne men perkat yanga. Ujub haka por jong ka jing hai. Shem lej haka ni ka tem jong ka jing ramen. De ka por ka bodon marway. Nda bala pang. Nda bom don jing kermen show. De ka taka por. Ka liyo blay. Uong yo blay. Nga kwa ban yap no shim ka jim jong balay la kabriw nga. Kisenran ka por badang kawai. Yaki hajar ki briu daga kamba ka jong Jesus Christ kim sem yai lang baga jing septing baga jing ardaten deh na bagi la don tang marwai haga duriau kalila ya eryong ka bajor deh hangta mangapa no pi para bangai hagi jing senge bagum gini haying mane nyenam ya chatia yaga nega them jong ka jing do jing kerman hinrei ndah ba marwai Geli lede, kanu ke jing septing, geli gede, kanu sin ngilar datin, kanu ngat sin ngilar datin. Kiai ke jing septing ke jong pi, hato pi ar datin, andi thoi pi gong pastor, ki don bon ki kap ki bang ar datin. Ki don ki jing duai ki ba dagi snem ngala duai ngampat yo i ke jubab goma ki te por don ke por ma duai ngar te tin ngong blai me yo sngo u don wai pa ya wali tho ha ka por ke jung Jesus Christ ya ka bangila ban puli na ke gospel ke jung Marcos kal nong ka khandai Uneu kpa udonu khun, ubapang bhur. Uneu kpa uyatho yau Jisu wong pe unu khun ngalo pang bhur teng dabal lap lapan sitomi udau soj usukalon. Tipso ban legumno. Te wong ngalawan ra. Hagisan ran kimla. Try kan rat ngawan hame lada mela ban ko yu u Jisu wong kum no yu wong lada medon ke jinget ke long ka bala uneu kpa u kli yu Jisu wong lada mela u kli bar korpat wong mela lada mela ban ko che yu badu Jisu juba wong lada menget ke long ka bala badu neu kpa u le duai wong atrai ya rap ya kejing bom nget jonga ya rap ya kejing artin jonga ya rap atrai kan rap ya kene kejing septing jonga ya rap atrai kejing duai kejong balesi para banget nyabat pi nyidon kam kum kata kejing duai kum kata kejing duai ha kejing ya lenti kejongi kum ki Kristan kum ginong bor ki jong prai Jisu hap deng ki jing do jong ki bangim don jubab ngila septing ban ngila artatin hoj ki breu ki laban nam yo yi habar bang artatin henreng kren ya gaman sem ju ki bahapo la reng ya lang bai ki ngi jing artatin le sing don kam ya ga ne ga jing duai ka jingar pat ka jong no pa Nakabentaw no khon ubapang hagabo wong yo Jisu atrai to ya rap ya kajing bom nget jonga kabamut pendo ya kajing artatin kabamut pen skemi kajing ngai
ngilar wai hoi mene ngas kem ke jingai thalau turai henry kanu ngis kem para bangai namar kata para bangai hagani ke benta ke bangai lepule naga gospel ke jong Matius nyoi ya kata ke jingai kendo jong kini kisenran henry ke longru ke jing yai lenti jonga bejong pigum ki pilgrim ki ban lecture beneng bagi don arteli gini ki bi kendo man kapor ke jing syapting bat ke jing artin bat ke jubab ya kene habang yoi nagane ke jing jiar kat bo Yesus Kristus ke dai tang hau Yesus uong tolong slur dai mangawat syapting badu wong balai me artatin jaga ni por para bangai ngamti pa bangi don ga ni jing sang bat ki yos ngau ya ga ni ka jing kren ki ye ki jing septing bangi don ki ye ki jing artatin ki bangi don bat ka don ga jing geli ya ga bala geli dong nong ruai shemen stem jongi ka bawong don ma shisha bala yarap don bala yarap ha bagi jing septing bagi jing artatin ki wan don bala ban yarap kejubab ke bau nong norway semen sem wong gomne don way tang way u Jisu kodor para bangai cha bangin wai ke ni ke jing seng ni ni ruai ke ni ke jing ruai ke ba prabu lai ngagar patai way nong yalam ni ke ke kwayarin yalam man ruai ke ni ke jing ruai bat kat bangi dang yer ruai ke ni ke jing ruai ngagan tui je pi ke para bangai la da don ha ke ni ke por kibas ngau pada don kam ban dawan ban ini duai na ke benta jong pi aling ini duai na ke benta jong pi la da don ke jing septing baga jing do jing kerman pi ke ni ke jing septing ka la ro ban wan war ke jing long ke ban jaman stem pila long ki khon ke jong blai henry pila ha ba pop pila ngop baru soitan pun ngop si pun ngop hadum don jing kerman sio ba piong don ne mala ban yarap la de pila pai din don way tang way u Jisu kodor tiga ni ke jing duai ke bangin duai hang ne ka long naga benta baro khoj ki beron kam yau turai Jisu ngin ya khot kar pat lang yau turai Jisu bon ya rabi hapre jing shakti pat ke jing ho jing men ju pat ke jing an tin ju to ya wai ke jing wai ka bangin ang ya wai don shibona ne ya wai naga benta jo ki ale pat hari ini lagi insya Allah naga bentar kita. Para pengikat di kampung ini bukan yang buai naga bentar jonggo. Kibadon kecing siapti, kibadon kecing angkati. Kibas slow, bom don laksu dagung waipa. Don pikeli jengeli, don nembala banyara. Punya orang wajib semua don way wala banyara. Dekat ini yang wai ini jengwai, alih jauh jengwai. Kalau itu benar kami jengwai, kalau itu benar dalam pencobaan ini aku alih jengwai. Jangan mentah jomi dari bidon kam pada beliau. Ngolon kam yang jing duai ini orang dia duai dengan bentar jong ya Amdon jinge, amdon jingshakti, amdon jingati, mati sebelum ini wan yo itu nama Quran. Kalau yang itu wan siwai pa, wan yo wan ini jesen dengan por kopiang. Kaji kenami, singjo
Jing
lang inai kiri hau play way pi way bun shemi kijing shapting kijing arta tien kijing em jongi ungar khuingi ha kijing bo jongi kijing yailen ti jongi ungar khuru gini para ke balawan banwar kijing duai ke perpang baru bleung yo ban ger khuingi way pi way tongin ya duai lang ni ayo ime ke pa naga benda kijing ke jome haga pemelagar kui ini ke jing sengat terakin rat ban pengen mau ini terakin rat yem haga ni ke jing yem haga bengi be terakin rat ke thong ke jungi sebeneng ban lelam ban me Henry halentia jungi kidon ke jing septing kidon ke jing artin kidon terakin rat ke jing bom ngai ablaying eduai me to yarap memengi pen krau ya ke jing ngai ke jungi pen krau try kan rat ya kata ke jing shani ke jungi bin shani hame ke jing ya lenti jungi tat hadu ke si bin shem man me kan rat babang duai me nam ting ni para ki balawan man yo ke jing duai ke bagar pang men deger khugi wei pi wei try kan rat nyai ke buram ke jing ro shame kanu is ngau i me try kan rat na ke ben ke jing don kat ke jome ha ke ni ke por ke bomenta Habing isyani anya tingi pengentang try gine baro. Haga gerteng jung Jisu kebadon bore ngipan gine baro. Amen. Tau belum kerku prabanget. Amen. Ngi sngongu yok blei yekajin rakat yong ulem bat ngi haga negano pais ngi. Beliau ni yoban kerku ye pi baro ke prabangai. Tongin mi naga naga je seng ringkat lembat ki kular ki jauh trai. Ki bawang wat shifting ngalor ringkat lembat pi. Ini pun wai ye je seng daga bangin wai ke basis pa lai busan. Badadin jo naga je wai ngan sngo ban khot I pastor kenong plo. Bein yoban wan hang dia kman. Ban pelai jengi ke jengger ku pun wai. Ngan pule ke koros ke bohong what shifting day manga la eryong kibe duriau ke gerhu uplay unsen charhi what shifting day manga men sim jonga kimla pan mensau namar Jisu uyai banga ngasngau ukren hangau ong manga to what shifting ublen gerku ngin mi daga jing snow slor bau trai dan kal bat ngi ngin erwai daga bayang Worshiping
atrai Jisu be jona ke por yarap jinge ke jika jingbam nge jinge atrai bagen mi hag na ke jiseng da ke jinge ke be melong wat ship ting de manga de ma mi atrai ban yai ringkat ban ngi hag ke jing em bat ke jing chia baro trai Jisu be tu nang kerku loreng karu syekri jome pandan kamyu nak bentak ke buram bat ke kerteng ke jome pelaj ingi de ke jing kerku ke jome ke ne ke por tu ai ba ke jing ke jong Jisu Christ utrai kan dabyang hangi wei pai wei ka jing ba ke jong blake pana bom chikot ka jing slok ke jing pentengan ka jing pensyat bor ke jong men semakut nong yalam bonong hikai ha ka jing em ke jing ikum ki khon ke jome to kini lai wei blay ki long lam rangkat ban ngi wei pai wei nado ki khna ki samla ki long keme ki long pa bat baro trying mi nang ni daga ban skam ye ka jing nge jingi hameu Jisu bat bangin job ye ki yak ki shifting baro long lam rangkat yaki bange ki reu khot ki badon ka region i bat ka lang perthai ki badam ki bakot ka pat ki ka tang ka jome na duman ta ki bom chikon amen amen.